Remy? Shisien pyrkhat te ka jingïeit ka dei shisha kata love is blind mo. Wat la dang ïohi ki khmat ruh hynrei ngim ïohi pat ïa ka dohnud kaba don shapoh jong u briew ne ka briew. Ngi shu shaniah beit ïa kita kiba ngi ïeit. Balei phi long kumta ba phi don ka spah? Wat shah ba ki briew kin shun ïa phi lane kin pynjah burom ïa phi. Lada mynsiem mem lah ei ei, ïathuh ïa nga. Nga don u briew ba lah ban jah ban kyrteng. Ïano ïano. Ai, ka pisa te phi hap ban pyrkhat. Oi, oi. To. Okay, ngin sa ïa call. Kane te madam, ka lah ban dei ka jingshah pynïap klet man. To na ïa shisha shuh, pisa kine Christian ba ïeit eh. Ngin ap shuwa ba kan kham tanda kane ka case. Bad ngin sa ïa pyrkhat, bad sa pyntip ïa phi seh. Ïoh dei ba dait marait na sir. Sorry sir. Me wat wan ban start eh eh ruh hangne. Khie leit noh. Leit kloi sha ïing, ïoh don ki briew kiba rah ei ïa ka lok khun jong me, ïoh ngan leit hi ma nga. Phi kren jat haduh katta. Ïa u pai me. Wat ju sdang ïa ka thma. Da me sdang ïa ka thma dei, ngi lei ngim lah ban pynkut. Leh kaba donkam, register case ïa kane ka met ïap. Ngin hap leh postmortem khnang ba ngin lap ha kano ka rukom u shah pynïap. Hello, leh ïa nga phi kem ïa nga. Ïa leit bad ngi sha thana, ngi donkam ban kylli jingkylli. Ïa une u briew uba la nud ban shim kat ïa ka mynsiem kiba la briew. Ngin shu set along shi jingim ne? Da kano ka rai ngin shim?